Kani kadai All India Radio Shalom ka khubor ban puli da ilusatas kini kilong kimat pakongsan jong ka khubor. Yes nokti lang ka North Eastern Council bat ka UNICEF India banyatray lang hakaban penklan yakilat aji Arab kibiade bat ka koit ka kya hakanu kanu ka por badan kam karke Kentat ki yang bishar bahakli du jongkari ya ka PIL ka bapersya ban pentrekam ya ka inline permit haki jela kum hanagalan bat kiwei. Bat penlong jalang ka Meghalaya Assembly Privilege Committee hanong po bat ki officer jong kitna trekam bapher jongkari bhoi ban pensung thu halor ka jiya day ka bor sanshar bat ki khot ka yang dorbar thawan ka jela bat yang dorbar thawan jongkari. Ka UNICEF India da ka jins nokti lang bat ka North Eastern Council kala menjur banyatray lang hakaban penklan kilan ajing Arab kibiade bat ka koit ka kya hakanu kanu ka po badon kam kirki Kum ka jins sedang nak benta kani ka UNICEF State Office jong ka Assam kan penlong ya ka Regional Consultation Program halo ka jing penkre nak benta ban ajing Arab ka bakirki hakaliang ka koit ka kya nak benta ki jilla Sikkim Meghalaya Tripura bat Assam kum ka benta ka baningkong haunai lar menta ka snem Kani ka jingi kundu kan long bat kitnat rekam bapher jong ka sarkar kum katanat ka koit ka kya bat family welfare ka PHE bat kiwei ya kani ka rai la shim ha ka jingalang balapnya da uram muiva secretary ka NEC ringkat bat ka kanhun jong ka UNICEF Kayeng bishar bahakli do jongkari India nin kasngi kalakan tat ya ka PIL ka bapersya ya ka an ka bapenkup bor ya ki jela kum hanagalan bahkan penlong ya ki inline permit ka bakongsan bat ka badai ban bot ban nak benta ki breu ban nabar ki bawan rung hapo ki jela Kakanhon kinong bishar bakan thup yo Chief Justice Ranjan Gogoi u Justice Deepak Gupta bat u Justice Aniruddha Bose kalaong bakimla ban pediang yakani Udukhat ka BJP u Ashwini Kumar Upadhyay ulam mudoy shakiyeng bishar baka Bengal Eastern Frontier Regulation khat praspa nyopolai ka ba aibor ban pentrekam ya ka inline permit na ka banta ki nong shnong ka India ka long ka bomdon nong rim bat ka ba persya ya ka article khat saw khat san khat khandai bat arpaway jong kariti sanshari Ka sarkar preng kala thong ya ka we ke kanhun ka ban pentre kam ni ke jing ajing mut jing ka committee ka ba pet ya ke jing penkiu arsha ya ke jing yo jing kinong rem la ong umantri ka tanat ka rep karyang jong ka sarkar preng Narendra Singh Tomar hakaluk sabha Ulaong bak Inter-Ministerial Committee on Doubling Farmers' Income kaladap ya ka kaipot sa kasorkar haunay lor kasnem baladem bat kane ka committee kalaban bha halor ki kendon bayaday bat kajing penya yaw ya ki marrem kajing bo ya ka dor ka mur na kabanta ki nongrem kajing sbo jung ka khando karukom ring sa ki jakarem bat kiway de Ulaong ru balapan trekam ya kiway ki lat kilanti na kabantaban kantew arsha ya kajing yo jong ki nongrem Ka sarkar pedeng nin kasngi kala ong baladap sam palat lights pausan klor teli ki LED bulb hakari barok kawai kat hadu ka arpa pratarik upanay baladem haka juba bala ai haraja sabha umantri katanat ki kamboding ka sarkar pedeng u RK Singh ulong banalor kini ladiru kumba shispa khatar klor teli ki LED bulb haki yaw ki han Halo ke jingkali ke bede ba ke jinsami ki LED bulb ki baduna ka dor bat bom dabha ulaong ba ki LED bulb ki balasam hapok ujala scheme ki long ki bala pet bha bat bala pentikna ba ki long ki babha Useng ulaong ru ba ki LED bulb balasam hapok ka scheme ujala la bujilino da ki EESL ki bala shusam shaki pat ba Kakanhon jong ki officer katanat ki kamrel balayalam do RK Sharma Commissioner jong ka Railway Safety CRS jong ka North East Frontier Railway hakala asking uplay kala le jurep ya line rail badang shnat mai ka balai pa khandai kilometer na belonia sha subroom Kajing penya ya ka rail na subroom kashnong ka badon Tripura hajan ka kaput Bangladesh kan sasdang no shen na malashem bomdan jingthut hakaban shnaya ka laong officer rangba jong katanat ki kamrel
Usharma ula ai kublai ya kesorkar jilla kabalaya trelang bat katanan bat ong baya ka project hi barok kabai an pendam hashua ubenai nopra mentakasnem. Kene kedek All India Radio Shillong kabawan lam shapi ya ka kubor. Ka Meghalaya Assembly Privilege Committee hanin kasngi kala penlong ya kejialang bakerpang hanong po bat ki officer na kitna trekam bapher jong karib hoi ban pensung thu ya ki shapang ki jinge dai kam hapdeng ka bor senshar bat ki khot ke yung dobar thawan ke jilla bat kumju bat ki khot ke yung dobar thawan jong kari. Uchaman jong ko committee usaleng e sangma ha ke jingkren jong ulaong ba ki khot bala shajit ki don ke benta ka bakongsan banyak keren bat ki officer na ka benta jong pai ba hendrai lada kumnu ki don ki officer ki bom buram bat ki bom kwa ban shim kya ya ke jingkar pa jong ki ka committee ka la ban penshitom yaki la ban pen kan mau ba kani ke dei ka sin ka baningkong bala penlong ya ke jialang Hariboy district hapreng ki officer sarkar ba ki khot ke yin dorbar thawan jong ka Meghalaya. U Deputy Commissioner ka West Janta Hills District ulapan bana baka khat ar tarik unaitung bat ka ar phawar tarik unaitung menta ka snem ar hajar khat khandai kendai gisngi shuti ha West Janta Hills District nakadaw ka be den klam ka banlong hajawai bat tuber baro ki office ka sarkar jala kitnat lum khajna ki yeng bishar bat ki jaka puli ki badan ha West Janta Hills District ken khang hakitei ki arsngi. Menteri Rang Bado Narendra Modi unsa play ya ke jing sedang jong ke jing lap ban pendrung dukhan haka seng BJP haka 100 tarik menta ubna ha Varanasi ka badai ru kaleng khu singkha jong Shama Prasad Mukherjee. Menteri Katanat Korbari u Amit Shah un play ya ke ni ke jing sedang ha Telangana kat baki waipat kinoya lam jong ka seng ken play haki waipat ki benta jong kari. Ha Meghalaya kasnat jong ka Bharatiya Janata Party kan sedang ya ke jing pendrung dukhat jong ka nadu ka 100 tarik menta ubnai. Presiden ke BJP ha Meghalaya uba Shibon Lingdo ulong ba ke jing pendrung kerteng kan long ha baro 100 photoli ki Assembly Constituency bat kan kut hadu ka khatwai tarik unailar menta kasnem. Karambai Gas Agency hapo ka National Flagship Program jong ka Ujala Yojana balawanra da ka sokar pedeng sikilongying badup kala sami kitendong leer shetjing shet hakasnong set sam jong ka West Janta Hills District. Ka Ujala Yojana kala penkuk bor yaki briu basyong hanong kendong bat yada yaki bat yaka longying jongki lengba ka jing penon kam yaka rukom thangding ka bakhut bat lamangru prahajar klurtengka na ka benta ka jing sedang jong ka scheme. Namar ka jing la ban pun urlong ya ka jing temu jong ka scheme Menteri Pelatangka kesokar pedeng Arun Jaitley ulapan bena ha ka dorbar mang tengka baladap ban mangshu sa 1,000 praspa klur tengka bat penkiru ka jing bun ki longyeng syaka pra klur teli bat lakmi lenti ban pendap ya ka ni ka thong ha ka snam 4,000 arpo. Hakabia dai bat kecing penmi ya ka kubor hakikat tu kan ni kilat patai kubor baka BSNL kan sa khangno kecing trekam jongka ubi Chandra Sekhar CGMT NE1 Telecom Circle BSNL ula pensyai baka ni ka kubor kalong ka bom shisha bal ula kentu yikipat ba baken pensyak skor ni penlet jimut yakum kini ki kubor babakla. Ula pentep baka BSNL kan yai beteng ke jing syakri jongka na kabenta ke jing mento jong pat ba bat menta kadang pentre yaki kam na kabenta ban pen bhasyo shu yaki network bat ban wan ra ru yaki plan ke ban pen mento yaki nong pendon kam yaka. Kapto kani ko kubor kalakut ke Belawan Chapi nak All India Radio Shillong haka po prabajeng ini sok baka Delhi Station nak banta ka kubor haka ketin Hindi ban penbot pat ka kubor ka ketin Pareng haka po pra khatsan minute kani kedek All India Radio Shillong.